Alleluia, Alleluia, Jisu Khrist u la mihpat, u la jop ïa ka jingïap, ïa u khun langbrot Paskha. Khristan ïaroh, ainguh jingkñia, u Khrist u khun langbrot. Ka jingpule na ki Kam jong ki Apostol, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 17 haduh ba 26. Lyngdoh Rangbah u la ïeng joit bad baroh kito ruh kiba la ïadon lang bad u. Kata ka mut ka kynhun jong ki Sadusi, bad ba ki la dap da ka jingbishni, ki la kem ïa ki apostol bad ki la set ïa ki ha ka byndi paidbah. Hynrei mynmiet u angel jong U Trai u la plie ïa ki jingkhang byndi bad u la ïalam ïa ki shabar bad u la ong, khie leit bad ïeng ha ka templ bad to kren ha ki paidbah ïa baroh ki ktien jong kane ka jingim. Bad ynda ki la ïohsngew ïa kane, ki la rung hapoh ka templ dang step 6 bad ki la hikai. Te u Lyngdoh Rangbah u la wan bad kito ruh kiba la ïadon lang bad u, bad ki la khot lang ïa ka dorbar bad ïa baroh ki tymmen ki san jong ki Israel. Bad ki la phah hukum sha byndi ban yn wan ïalam ïa ki apostol. Hynrei haba ki shakri templ ki la poi, kim shym la shem ïa ki hapoh byndi. Kumta ki la leit phai bad ki la ïathuh, ngi la shem ba ïa ka byndi la pyndait tala sbak, bad ki nongap karot baroh ki ïeng ha ki jingkhang. Hynrei ynda ngi plie ïa ka, ngim shem ïano ïano hapoh. Haba u rangbah jong ka templ bad ki lyngdoh rangbah ki la ïohsngew ïa kine ki ktien, ki la lyngngoh haduh katta katta shaphang jong ki, ki da sngew phylla ïa kaei kaban jia. Te la wan rung uwei u briew bad u la ïathuh ha ki, kito ki briew ba phi la set hapoh byndi ki ïeng ha ka templ bad ki hikai ki paidbah. Kumta u rangbah jong ka templ bad ki shakri templ ki la leit bak bad ki la wan ïalam ïa ki. Hynrei khlem da leh jubor, namar ki tieng ïoh shah lynthem maw ha u paidbah. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm kaba 34. U barangli u la khot bad U Trai u la ïohsngew ïa u. Ngan kyrkhu ïa U Trai man la ka por, ka jingïaroh ïa u ka ïadon ha ka shyntur jong nga. Ha U Trai ka mynsiem jong nga kan pynpaw ïa la ka jingsngewkhraw. Kiba sngewrit kin sa ïohsngew bad kin sa kmen. U barangli u la khot bad U Trai u la ïohsngew ïa u. To pynkhraw ïa U Trai lem bad nga. To ngin ïaroh lang ïa ka kyrteng jong u. Nga la wad ïa U Trai bad u la jubab ïa nga. Na ki jingtieng jong nga baroh u la pyllait ïa nga. U barangli u la khot bad U Trai u la ïohsngew ïa u. To peit sha u bad to phuh mat. Wat shah ba ki khmat jong phi kin thang ïong. Une u barangli u la khot, U Trai u la ïohsngew bad u la pyllait ïa u na ki jingjynjar jong u baroh. U barangli u la khot bad U Trai u la ïohsngew ïa u. Angel jong U Trai u la sher dara sawdong kito kiba tieng burom ïa u ban pyllait im ïa ki. To mad bad to peit ba U Trai u long babha, suk briew ba wad jaka rieh ha u. U barangli u la khot bad U Trai u la ïohsngew ïa u. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Ïoannis, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 16 haduh ba 21. U Jisu u la ong ha u Nikodemos, U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei ba u la aiti noh ïa la u Khun ba marwei, ba baroh uba ngeit ha u un ym ïap hynrei un ïoh ka jingim bymjukut. Naba U Blei u la phah ïa u Khun sha ka pyrthei ym ban pynrem ïa ka, hynrei ba ïa ka pyrthei yn dup pyllait im da u. Ïa uta uba ngeit ha u yn ym pynrem, ïa uta u bym ngeit la lah pynrem lypa, namar ba um shym la ngeit ha ka kyrteng jong u Khun ba marwei jong U Blei. Bad kane ka long ka jingbishar, ba ka jingshai ka la wan ha ka pyrthei, hynrei ki briew ki la kham ïeit ïa ka jingdum ban ïa ka jingshai, namar ba ki kam jong ki ki la long kiba sniew. Namar uta uba leh ïa kaba sniew u isih ïa ka jingshai, bad yn ym wan sha ka jingshai. Ïoh ba ïa ki kam jong u yn thad madan. Hynrei uta uba leh ïa kaba shisha u wan sha ka jingshai, khnang ba yn dup ïohi shai kdar ba ïa ki kam jong u la leh ha U Blei. Ka Gospel jong U Trai.